Kishnong Khanduli ka bahab apo West Giant Hills District kalong kawe na kishnong ki badang don menta ha kejinga kaja kaput bat kejela Assam haduk menta mene. Kumta kinong shnong jong ka Khanduli ki juya kendu i kijing syak pendik syak pentut na ki karbi jong kishnong ki marjan marpa na kapor syakapor. Hakani ke kenti kinong tray katanat forest jong ka Assam ringkat bat ki shiken huan kinong shnong karbi ki balara ya ki white bat ki dia ki lahiar syaka klau pedeng langho jong ka shnong Khanduli da ka jing thumu bat pentut ya ka jing pom ding jong kinong shnong Khanduli namar ki karbi ki kam ba kate ka klau kadang hap hapo shnong karbi ka batip kerteng kum ka tadong langso. Onda lapoi ha ketika klau kinong tray jong katanat forest kila lej bran ban no ya ka wei ka kali bolero pick up ka balanya hi dau try kali ubla tip kerteng kum uma hom muru. Henry onda uma hom ulayo i kinong tray jong katanat forest bat ki karbi ula i ya ka kali bat pedri bat ra lang ya ushabi kali. Kumta omban se kinong tray jong katanat forest ki hab ban syutan no ya ketika kali bolero pick up jong uma hom da ka jingtmu ban lej ra ya ka shadu Hamrem West Karbi Anglong District. Na kaliang uma hom ula pentip marmar ya ki bahayi ngasem jong u bat ula betha ya ki ban lej da ka weipat ka bolero ka badon ya number plate MLA 04C3505 Shashnong tadong langso lingba ka surok ka bapoi sha IB Assam hajan ka shnong Khanduli. Katto kat nengot ki bahayi ngasem kila lek sya ketika jaka kumbala betha da uma hom. Henry onda kila poi ha kani ke jaka katto kat nengot ki karbi kila lentem mau ya ka kali bat ka yet kali ka bana khmat kala julor. Bat omben se kita ki bahaying kila pet no na ketika jaka Henry unongnya jong ketika kali ya ubala tip kerteng kum u salmon lalu ulangat haka keti jong ki nong tray katanat forest bat ula syara lang bat ketika kali syahamren. Na kaliang ki bor penyait district kila Pak Mardor ya executive magistrate Maji H pasa abat ki pulit sya ka shnong Khanduli khnang bantek la kam bat ban pelat ya kite ki kali. Ki nong shnong jong ka shnong Khanduli kila ya mi pat ba ha ka jan miet arpo artaring ha ka jing up khmi lenti ba kite ki kali kin poino ha shnong hadin ba kila bena khubor ba on pelat no ya kite ki kali. Hadin ka jing shim khia jong ki bor penyait district henry kate ka jing up khmi lenti kam syam la urlong satya. Namara la ban pelai ya ketika kali bat unongnya haduk ke arpulai tering. Unongnya bat ka kali kila poi shnong Khanduli hakamit jong ka arpulai tering kat baya ka weipat ka kali bolero pick up on sa penlaj haki sengi ki babun.